Kublai pi baro ki viewers kantame ya ki silver fans ki kun samla baro iba jupet ya kene ke khubor like kam yole se phimnang phimtip philabu shibon ki jingeli piang gomno devan apply ding nong ye phi ko ki viewers ko ki parlo ki bi ki jonga ngala ong na kapor sa kapor ban page ya ka video details full page full ya ka video andai teng ngathrai tang ban suyo I ya ka thumbnails heading nang tu phila shu comments hoi don ki ba page ru phila comments ti nga ong le ki cyber ki bajan ki jong phi ra ya ki documents baro khoi le an tes ong pan apply kila pan apply ti namar kata anong ye phi ba lada phi ki snow shitom phimnang kumno ban apply hi le ki cyber ma le ki cyber nang ba me ki kin la ban pan apply na ka benta ai kini ki post ki bang apply itu ali mentang ini pe no menta ya kini ka jing pen bana kadi ka jing pen bana ka kongsan na ka benta jungi baro ki khun samla ki banang up community na ka benta ka special education training kata ka bedai ka diploma in elementary education lani DLED ka sorkar me khaya kelapan line ya ka online application ka ban sedang ban pli na du ka arpu patrik ubenai Mei hadu ka Patrick ubenai June ka online application ka tarik ka bakut kan dai Patrick June na ka benta pin pendam ya ka jingkule jong pi na ka benta ka 2 years DLF arsnem jong ka DLF lada don kino ki kun sama ki bakwa ban pule DLF yo lese pi kwa ban kai school ha ka wi gisi te persang ya kani ka DLF ka bade ka regular course ka ba ansap shim ban ansap long haman la ki district ma te hangni labatai ka don ru hangni ha ka notification ba i bala ban apply ya kini lani ki kino ki applicants ki bala ban apply num tagani ki DLED ki tang ki bade na focus state Meghalaya tangi bade na focus state Meghalaya ban Fideru ban pendep ya ka class 12 Sejrong class 12 Sejrong san po person na kubenta kiwe ban relaxation kada san person na kubenta ki ST kata kemut 100% ngilala ban apply relaxation 5% relaxation kebumut ba 100% ken mangi ki ST kiwe ki san po mangi di 100% ngilala ban apply na kubenta ban pule DLED hagi district bofer la ne hagi dayat bofer ibadan na po state Meghalaya ikumno bapin sya jit pade bapin late pule DLED de bapin sya jit ban pule DLED ya ban le ya ka entrance test pat ya counseling de din kata kin sajit de pilang ba merit list kata ka de ka selection process nang ta ka application fee kadon nakam jungi ki ST ru kata sispa tangka sispa tangka ka application fee but nakamta bapinle ya ka entrance test kan de ha benai Julai lai tarik raja pun mau ba ka entrance date test kan de lai tarik benai Julai raja ban karta ka bapila ban apply ru kan de khat pra hadu arpunyos nem khat pra hadu arpunyos nem ban apply nakamta ka ti nga kapat ya baru kun samla lada pidang up ya ka result class 12 maknaru kila ban apply andai ibubun menta kila yo ya ka result class 12 ti lada pim sngau kot bor shu ban pule lane pidang lang pule ya gwi jing pule like no ki degree ti lada pi kham yo por apply nam ta kani ka DLR ru late pule ka DLR ru nang ta ko ki si yo le CP don kam lani pikwa kami kai school kin pan be ya kani ka DLR din mar katang nong ipi wat pan sup kani kalan kabu apply no late no shagi cyber bajan jong pi da ka ba page ya kani kaling apply nang ba kani kaling handai la da play sa cyber kila tip lupa kumno ban penle ya pi don kam ban da batai syuang ba ngamut ban apply nang ta kata kila penle be ya pi kata kadika advice na kaliang jong u silva official
Kita kata hi ngan ong pi ku ki kun somla. Wat penleno ai sai singa wat penleno ai shim ya kan kalan ka kabu namar kan dei nakamta ka jing im jung aba jung pi lada ngi kwa ban long no hi kai ha ko si de wan plet pat ban share like pat ban subscribe na ka benta ki we pe de ki kubo like kam le ni ki kubo jing pun bana ha ka be de ban education le shi